ก็Shillong local trade fair กับระยะมันตาละเซาส์นำกินที่บันกินติวกินองเซงกำละจ่องคำตำให้กินเทกลาสดังนรุกสาวตริกอุจุลิวบัดกันกุดหดูกักลายตริกอุจุลิวอาราจาร์อัลฟุซันHagariga Shillong local trade fair bla ai kerteng ru dak women's market da di ki tiar da ki ken thei ki bolong ki nong seng kam la jong na keleng ke jala me galaya Kong na dia dekhar ke bolong ke nong penya jagan ga Shillong local trade fair kla pentep bahagan ga yo ki paj ba ki la ban yo ki Jaiñsem ki Tiar Ïing ki short score ki ja jingdeng ba pher ki jan ken thei ba shinrang ki Syntiew ba Laiphew Jait ba Kiwei de ki ja Tiar Ngade Nadia Dakar iba Julie ekaniga Shillong local trade fair kabaman la ubnai hangni ho all saints hall tingila saus na mentangila Julie but pila yu iru hi but pila yatip mo bakaniga Shillong local trade fair kadena bentai kini ginong sengkam tam gikin thei hakani ka kintingi ai kerteng ka women's market tekani ka women's market kini gikin thei na keleng kani ka Shnong ka jungi jong kani ka jila Meghalaya jungi kiwan pinsa yu I hi hangni ba kiwan bu I kini ki tiar ki jong ki mo kasap ka ba ki don ti kiwan bandi ki tiar jong ki hangni ti man la ubnai ngi julong bat hakani ka kinti ka menta pat ni penlong na du ka sautrik ujun kala asdang na du menta ngi sautrik ujun bakan kut adu khatlai trik ujun mut ka dei khandai sngi lat no ka si sande tingi kerpat ya phiru mo kumba phije1 na ka por sa ka por haba phi yo I kani ka Shillong local trade fair ka bujudan man ubnai ngi kerpat sa si sin ba so ba phinyo wan mo ban hangni ha all saints hall wan ban ya kershan lamme kini ki samla kan thei jungi omdang ki samla ki rangba aro ki bon haba phi wan hani ki wan bu mo ki ba thani kini ki Jaiñsem ki ba di kini ki Tiar Ïing ya kini ki short score ki Jaiñsem rang ki jan kan thei ki Tiar Ïing ki Syntiew na du na mau kriya ki don mo ki ba wan ban ya shimbenta ti kani ki ka ba ngi jule man la ubnai bat ngi kerpat ya phi no song snong jong kani ka Shillong jingi jong ka Meghalaya bro ko so ba ban ya wan ban ya snok ti lang bat ngi ban ya don ringkat lam bat ngi ha kani ka Shillong local fair ba kini ki local jingi mo ki wan ban ya bu stall hang ni ti south nam menta bat ngi da kwa ban ai ka Jaiñsem mu ya phi ki pai ba ki bajuan na ka por ban ya don ringkat bat ngi dei na kata bangi sala bangin yahat be chaprang mo la south nam menta how December ngin dap sans nam ti ka jaka ka dei all saints ti ka dang na du shipho baji hadu pra baji dan kampai rung phila ban ya wan bet kadon ka bam kadon kini ki tiar ki stall ba phin sai I ha kani ka video ka ba iba ile ma na batisi ti khublei shibone ka batisi ka baji arab yengi na ka poru ban one more ban jungo yengi ban ai ka ta ka support tingin si kan du hangni ha all saints khublei shibon